Chief Esteem Member ka KHADC ba Winston Tony Lengdo Rayatu ba kidan khandai Ngut Nongtrei Casual Hapo Dis Council haba jubab ya jingkri ba banra do MDC motion road ba Australia Rasil UCM Rayatu ba yakini khandai Ngut Nongtrei Casual Tap Prapu Prangut haka Executive Committee bat khandai ngut haka Legislative Secretariat hal ke jingstri UCM Rayatu ba yakini Nongtrei haka CWD kidan live khandai ngut bat aseu san hajar hak computer operator aseu praja bat hak sectional assistant aseu khat hajar hak forest kidan kat kendai ngot bat kijing steu kalong san hajar kat kum kijing itu UCM yakini kendai pu nyongot kinong tei kaswa don gibatung nadu spos nem menswa don gibatung hakini kisis nem bro Stasiun kedua Badan Burom kejubah keluar kini kejing keli kebela keli dari member Badan Burom kedai kendai penyau telisa ya kini ki kendai penyau ngut ki casual staff ki badan batni mentah ka break up kalong kumnia haka executive committee ki dan prapu prangut haka legislative secretariat ki dan kendai ngut ha district council court kim don di dakaba henlang ya kejing don kini hapo executive committee bat hapo legislative secretariat kami kini ka kendai penyau ngut ki casual staff qua bản tiệp bro ya ka jing siu kat no ki siu ya kini wei Sengkonor Badan Burom keran batnya kalis kabala break up kebalong komni hak CWD lai bukan daingot kidan ki casual staff ki basiu hakador san hajar shibnai hak bedai bat ke computer operator napo CWD kajing siu kadai prahajar hak bedai bat ka sectional assistant on contractual basis kajing siu kadai khat hajar bat hak bedai bat forest department ki staff ki don khat kendai ngut kajing siu kalong san hajar kajing siu kalong ba la ka jong ka clash kam long ya tali ke ju ma de kom tu phila ya jubab nak leng jong ngaru nak la su hut ta nang don berdua ya kini ki kendai penyongut ki don ki ba la thong na du shi post nem mshwa don ru ki ba kendai snem ras nem ba don ru ki badang south nem lai snem shi snem ru ki don ti ka number ka abun banganda batailut baro ndrei ban shia khen average ki jingdon jong kini ki staff ban ai ka wei pat ka wei ka jubab ye member don burom bakali kini ka jingkali ko mga ong mentan namar ban nadu kendai penyongut ki don da ka jong ka haki jong ki bentang ila thep ye ki ti to ko ai nuksa mo aya kani ki casual employee ki badan hapo GAD ki baki yo tulop san hajar ki don arhu ngut ti staff ki badan hantu ki don sangut ki bala shipos nem laingut ki bala kendai snem arngut ki bala prasnem ki babun ki dei nyau snem bat ndru snem ti tada im suhun ya kata ka jubab ke banga ai manga namar bah ka ju ko por ko mga ong namar ba kala bun plat ka list bat ka date of joining of service jaki ka kamdai ka ju naka kai pair naka wei ka snem ka snem ti tada isya ngachu ai no da ka notice chi ba inyo ya ka clarity ha ka bai dei bat ka ta ka jingkeli ka ba hi keli bila bantable hak house ya katalis the fisha okay Mr. Chairman sir ngala table ya gani okay Lord House okay